Mentaka ski ngini liang ka HITO Environment Protection Cell niladon ni ka Wah Myntdu kebadan sap khap sor jawai kepada ka wei ni kiwa ke ba lapsa umba umdi ya ka sor jawai beros kata ti ni kum gaseng hapo ka Environment Protection Cell hadin mengile yo ya kijing ujor nai babon balang ju pajba jong minong song jawai ba kelarong ngani ko kepala saya ki beros kata andre kendit kensan hagi ni kisngi at singla sngi chedin ka kelak kelarong bat kamlong shu bandi lani ban sum ban sai ti ni kum gaseng ban si ban shimi ni kesen jam ban hiar chado chini sa sport chani kawa ban sakila dala ki jong khmat ban wat ik shisha andre andala point ni ngilap shisha ba kalong shisha kumba kubur ki pajba ba kawa kelarong kadai halor na kadang jong kejing ti pathar yo ni bypass kejing tre pathar khlem da body ta kyndon jong ka environment ti hakum gini ki por ikum ga sengi kwa ban bu jingkli ka government sei kata ka environment committee sei jang kata ki expert committee kita ki consultants ke bak sarkar ka lathung ban pengor haki benta ba pher khamtam hakabai dei bat penne besaya kam mai mariang ngili hakini ski benai bag sarkar ka langai komitmen kala kular ban penbha penmiet ban penne pensaya kam mariang hanre abangi hakum kini ki jingjia hakadiga than juai ba kejing penjulor ke penjaklia ya ke giwa kalau ga ai ka ba nyimla bat priang bat kani kamat kelak taru ya ka fundamental rights jogi nang syong hakabaka way niki lines jang ka fundamental rights kapala kadau syai bang right to life lada kinong syong kim ya ko umbam ka ka babiang bandi hai kata kin laben enjoy ya kata ka right to life tis kaberu ngabo biang ngajingkli government habakum kini kipor syai ja kata ka NGT kani ka jingkli kam dei tangai government hanrei wat ka NGT ro ko NGT wat interfere tang hakikam dawyong wat interfere tang hakikam ti dawyong hanrei wan interfere ro hakum kini ki khep kiba kinong syong ki ma kini ki jinge kini ko umsaw namar ba ngitip ba ka NGT ka don ka benta ban interfere hakum kini ki ban kimat namar ba ngi ha kini ki snam chadin ba ka NGT kala penmi ka hukum ka order ha kini ki pra do pra snam ki ba thawing ha kini ki marjan bat ngi wa ba kidon kita ki distance bang sispa mitar kim dei bat thawing hawa ya itu ki benta itu ki por ngi ka NGT ka wan chakman ban penmi kita hukum hanrei hakum kini ki por bat ba kinong syong kidon kam itu ka NGT ban interfere ban tuklar lem he kani ka kamyap kamim lani ka hakum no hakabakum no ban penio ya ko ka bakhoi ka masngur kaja ka NGT tis kaberu ngabo yang ngajingkli government ngitip syai ba kani ka government MDA ka ka wei na ka government lathau history hapo ka jala mikhalia nadu bang yo ya state ka pura ba kalai kadai ka sarkar ka ba bon kita consultants kita ka expert hakum kini ki poni ngila sekhi ba alsune meladep ba lokal meli ma wailat kisla haging play ya kani ka umngot water supply inti po juai kila kular kila kubur ba ya ka umngot project kala long complete ba kala commission kabamut sin bala ang commission kabamut la kala kala poi hamman lagi tluing hanrei habangi hagi ski habingi lap ngi sem ngiwat jingsia hanrei hadu menta mane ka ka padai ban poi na po ka wa umngot hadu menta klempat poi setia ko sor juai di sakabiru ni thomula ba yu lokal MLA jong ka juai udairu chairman jong ka environmental committee jong state government di habade bekum ni hadu kini kisngi ka pamta hadu kani khlimat ka pamta syam lakren AA halor kani ka jingjia halor kani ka jing jakhlia jong kani ka kani ka Wah Myntdu ka ka balapsa ya kinong song kinong buai di company ba he is not capable to be a legislator long fit ban long unung hikmat long responsible ya kinong song kinong juai ki bala kersyani u hakini ki snem posedi di the last message we would like to send to our Honorable Chief Minister, where is your expert committee, where is your environment